Kajing kublai step yapi baro to kijing kerku bat kajing bhau try kan bot nadin jongpi hagani kasengi baro shisngi ngine pusan menta naga ktinu blai naga kitab sam ke banyo posan kat khot ke banriu bat nyo namarom day na mingi lemne na sepngi lemne na syatiru pawan kajing pen kentiu henre ublai ulang undang bishar penhiar ya uwei bat u kentiu ya uwei pat hang ning yu i ba kajing pen kentiu bat kajing penhiar kadon hakarai jau blai bat kadon hakabor jau blai ya no un kentiu ya no un penhiar na kata kadau kajing kali menta kalong kumnungin yo ika promotion ha kajing im jogi kumnungin yo ya kajing pen kentiu ha kajing im jogi ngiyo i syai kadar hang ni kajubab kalong blai udai ma u utelong lani uten rai jong kajing pen kentiu kadai na kata kadau ka Bible ka ong hagat kitab Deuteronomy kal nong ka pra kat ka bakhat pra henry domen kan mau yo try blay jong me namar udai ma uken ba ai bor yo me ba men yo spa at kum ju ru ha ka baning kong ka kitab Samuel kal nong ka baar kat khat ka pra ka ong upen yeng ya ki baduk na ka domet upen kentiu ru yaki bekerdu kait na katliu spo ban pensyong yaki lembat kisim bat ban penyo haki ka khet ka buram na baki rigid jong ka khendeu ki long ki jong utrai baru pensyong mau ya ka perthei halor jong ki baga sam ka bachis pa khat lai ka khot ka ban nyo bat pra ka ong ura yu baduk na ka khendeu baru kentiu yu barangli na ka triu spo baun yo bu ya u rengkat bat ki bakrau batri rengkat bat ki bakrau batri ki briu jong uke hang ning yu isyai kadar ya ublei ubadei utelong ubadei kadau kaba ula ban kentiu ya no ula ban penhiar ya no ngiyo i ha ka Bible u David udai tang u khana nong ap langbrat nong ap jingri henry kumdo blay ula kala ra yu u ba unlong usim jong ka Israel usim u badanbor bat la yu thuru yu Joseph udai tang umrau ha Egypt la dimrau yu u sha Egypt henry kumdo blay ula ra yu u ha khamat jong pharo na ying bandi blay ula say yu u ban yeng khamat u pharo bat kum ta la kan tiu yu u banong prime minister jong kari Egypt kata ka dei ka ketiga jau play ba kata ka bor play ka play ula ban kentiu ya ubariat banong khra play ula ban pen ruspa yu beduk play ula ru ban pen keladuk yu beruspa ka dei na kata ka dau ke jingkali kalong ke ei ka bangi hab an le ha ke jinga dei bar ublay bagi nyo i ke jing pen kentiu ka gospel Lukas nong bakhat sau ka khot ka bakhat wei ka ong tao pa pan kraw yele di on pan po yo u tao pa pan po yele di on kentiu yo u bat de na kata kata ka jing pen rit hakamat ublay bat ka jing sngorit ka long ka wei na ka penta ka lenti bangin yo i ka jing pen kentiu ha ka jing im jongi ka benengkong Petros ka lenong ka pesan ka khat ka benriu ko ong do pen rit yele di hapo ki ksangti ki badan bor jau blay ba un yo kan tiu ya phi ha ka ya ka bade biang ngi haban ab e ka por ka jing pen kan tiu na ublay namar ha ka por ublay unle itnat eki baro ka Bible ka yuthu ka don kamru ka jingyai ne ha ka bangile par ha ka jing im jongi ha ka jing re jongi bar ublay ha ka kam ka bangi trei ha ka jing syakri ka bangi syakri ngi don kam ye ka jingyai ne namar kata ke jingyai ne hakaya badiang hon ublay un kentiu gospel Matius arpo sannon khot ka ba arpo lai nadu khot arpoi hadu arpo lai ka yuthu shaphang ki arngot ki bala yo ya ki talen wei yo san talen ula penroi sasan wei yo ar talen penroi saar kini ki bala yo lagi jong ki talen kila yaine kila 3 minute bat kila 3 shitom ban penman roy ya kita talen ha kata ke jingkit khli bat kata ka kam ke jingkit khli ka bala ai ki bakin le ban penman ban penroy kila le ya kata kila tray kila yaine bat kumta habukan rat ulawan
ban panjing ken kula shem bakini kila yaine hakata kam kapola IT yaki bakin le berkin tre bat kila man bha baru ong bha meu shakri ba bha bat ba yaine ke jinyaine ka de ka wei naka benta ka ba kongsan kumno bangin yo i ka jing pen kan tiu ha ka jing im jogi ba ka wei ru ka ba kumno ngin le bang no i ka jing pen kan tiu ngi haban abe ka por ka jong play ka jing kerki bon sin ka wan ra ke jing babe bat ngimla ban poi sha ladang i kerki bible ka ong taw ba kerki ban yospa un ha phashibun ke jing pan shoy dongin ab ka por ke jong play David ab ka por ke jong play bat kumta ka por ka bade biang try la ra yu bat la muslim jong ke Israel play un ra ru ke jing im jong pi to phai sha try balong talong jong ke jing pan kan tiu penrit yelade to yaine hagata ka play la khot yepi to yaine hagata ka play ula shania yepi bat ru up ya ka por ka jo play bat ki aka baro kin long ha ka por ka jo play un ker khu yingi ha ka por ka teng jisu